be syajan atau be syajan pen her yus taj nang ni pen her no bran bran halum ban haleng khas ngam kiari sao ya jing wan pai jong pi nghi đã khất nghèo pha be sha jan ato be sha jan pen her yus taj nang ni pen her no bran bran tinangkan mau kita kejerwai lemar balai bang oi pi buon bah kila tiang ha manta sto namar balai tiang namar balai pitiam halor ki video jonga halor ki jingkran jonga bat bun sien ngan ong ipi menen kasngi hana idon ki ba comments bat ki ba text dak message hana ba ki ong ro hana bangade mere we hana ki khang hana ba metim si metlasi tlasang hana memdei ban kran kumta memdei ban le kumta memdei ban ong kumta kamut kimut ban pen kebum yanga sto ngakali medei we mame ba men maham yanga ba men mana yanga hanang ade HLC ti ngamut ong kum ni pitharai ba KHLC sisa kamut kin ong kumta yanga ha kani bar khot ngan ong ipi ba deng latip lut sto kadai tang kajing penbuat nam sniu bat don manor mano bamong ikijing keran jonga sto don manor mano bas ngausi ikijing keran ke jonga namar balai kitir namar ba ki itu ba ki pat ba ki snutho bhai kajing keran jonga namar ba ngakren be ektin la jong bat nga hikai ke ban nongkong hi kajing hikai jonga ye kebriu la jong ngadong ipi la da pi it ya kari ba kajai benriu la jong am nangkong kamut ngidi ban it ya ka ketin ke thli la jong bat ye ki dakto daktar la jong kata kadika ke ba hakad unur ke mensim jongang kwa benikai pi namar ba ki dakto daktar bat ka ketin ke thli ke bangi ngikran kilong ka white lam bat ubas syak ubathar ya ki bale bom hok bat ki bale bom day ban yoroj yak hok long trai jungi sto tin nang kan ni kata ngon ong ipi da lei ru ngamla ban dem hano bakin khanglat ya ka eke jingkran junga dan ni ke jingle ke jingkam junga i namar nang ne sakmat ngan ong ipi ki khon gbrih nyutra prokhot lada kimpat pendrung ya ka keten jungi ha kardi sencar jungkari India ngimdei ban pendem lano ru sto hano ru ngimdei ban dem namar balai kumbalong ki asamis ngan ong ipi balai ka asam ka kiustet ki snothu ha kapur bagi shua bakin kala kirit pat lani ki snothu ba kin sa syak telep no ha kita kijat benriu he pat bat kidawai ka ketin la jong tu kumjuru kajat benriu jungi ngede ban snotho manta ka ban nangkong hi kade ka ketin ka thlit bat ki dakto daktar ya kajat benriu jungi namar la dang ngi yo dakto la jong ngan ong ye phi baro khot ngila la lut namar ba amdon kam ban khot ino mo ban pendap wat pang ifom kamut ha ka ketin la jong kamut ngi kloi ban pendap kamut ngi snotho bat lada ngi ye ka ketien la jong babun hi kinong kendong ru ngi akiu rengkat bat kita kibasa haki kapsor lani hasor sto ti balai bahadu menta bakai jaj ben riu jungi kesadian hadu kat ni namar ba am syamla itu ya ka ketien bat ya ki dakto daktar ki bangi ngi keren lahikai yang ngi hakapor bangi dang kena bat hadu kat kini kisngi kemut ngai yaisa bat ngai kenmau ya ki bangala se hikai hakapor bangi dang kena
nak ni kadau bat hala kamansiam hala kadonu lajong ngaperkhan bat ngaperkhan bakini ki baro kidei hi kijing te amrau da ubriu lajong ya ubriu lajong nak ni kadau ngaperkhan ba borobor ba wat kadis konsel ru kabayang nak benta ka khendeu ka siap jungi ki an ki bala thau por konsel ki thau da ka tin no way bat ak tin phareng nak ni kadau nga bitar pha bat nga pirsa pha namar ba kini ki an por konsel ki long ban set senduk bat ban set up ya ki khun ka brief new trap handrai kumno ka konsel ha ba ka thau ki nu ki an kamut ka di ban thau ha ka tin jungi ngin ya teplot baro nak kata kadau bakani ka de ka ka bangang keren nak benta baro ki khun brief new trap ki ban snotho shai ba ngidei ban I nangkong yala ka ktin la jong bat yala ki dak tho daktar la jong bat yala ki jingle jingkam la jong hang ta ka jat ban riu jungi kan ne kan sa ti nak benta kini ki bangang pan snotho ye pi tang menta khendian kampher da kadiban long kumno ru ladang ngidi ban ya hakading ne haka lene hakasnam lene hakano kanuru kampher tangban na kabenta ka jing sisa nganong ipi amdan mano bala ban penting lene pensmit yanga ngan keren be ka jing sisa nganong ipi radang yap ru na kabenta ka jing sisa ngam ting hiru kendian namar balai nganong ipi ya ka ka ba ublei hi uthau khambhai ka donut ka mansiam ka jonga nei utep khambha ban ye kita kibalong ki nyangdat bat kibalong ki klen na ka benta kita ben rio bat bushun busniu bat ban kwa ban te mraw ye kita ben rio ka jongi lane kita ben rio ka banganga im ngawan na kata kemut nganom klak ban klet dalile sto nganom la hiru ban klet dalile na ka ni ka daw ngon ipi ki khon ka bri nyo trap baro nganom kade ka jing sedang bat kade ka jingkot ro sundan ni kita ben rio bat nganom ri hiru ban kran ni jing sisa anum dan hiru mano bala ban set lane ban set up yang so na kan ni kadang piakran hangno rungan ong ipi pila ban keno har kom ban pun nam sni nga handai nganom kenran dali leiru ong ipi ngan ya haka yong senya ngan ya haka shai habat shai ba ngan ong ipi ngan ya haka serengeu jong kejing yapru ngamli leira namar nga tips kam bau tei don rangkat pat nga nakani kada ba ublei I kedaj belriu jongi ngan ong ipi ngang kleman hang ni ngam simlalong hiru menta kumpangang ngalong hang ni nakani kada kemut nga yai kran ngaju ong borobor ba kam de kejing la ka jonga handai ka de kejing la ka jong blei terkenrat namar nga de manga uba imtang sis pangsengi ya kene pertai bat bangan kran ni ki baro handrai nga tips kam ba ublei hi udon rangkat bat kajat ben riu jungi ngan riet hiru ban kran ni kejing sisa tangkan hi kebangang ku abani tu syai pi baro tangkan ni kentian ku blei sibon pi baro kamet so kemen ni pi baro ki baju kerjaan bhai ga itu sunul junga badeng do trong ndai tu ai bo blei terkenrat hi undon rangkat bat ngi hakani kajat ben riu ku jungi ku bangi im da kajing dom bat kajing lengo bat kajing bom syai ha kajing le kajing kam baro bat ka baro kata kajing le kajing kam hang ne ka long bet ban set up yangi ki khon brief new trap da ka ba penkelan ye ki baro ha ka imlang salang ko jungi sencar kadar nei nganget bet ka de tang kajing le don bor sto bat ka de tang kajing kwa ban set up yangi khon brief new trap ni handrai kinom la syu nang ni sikmat ngan ong ipi lada ki imbaha lada ki snuthu te kemut sai sinpat kamut ki brio ki bajule ya kata la daki kelah ke bamut kin wana kum ki brio ki babha handai la da kim snotho ya kata kamut arsian laisien kinom la syu ban wana ke bor sto kata ka de ke bangang nge namar kum ubrio hingi dap da ke jingduna handai la da unang ya chi ya bakla kan ong ipi wat ublei ru wat ublei unoma kade kata ke bangang nge kan osin pila ban set up ya ubrio kan osin pila ban top para brio kan osin pila ban penmelen de ki jing penbiet ki jong pi ya para brio handrai ka khubor no blei terkenrat ka long ben wat le shu wat le bakla shu
to sngutu no to imphano tangkatahi kani kade ke ek bangang ngit ditang kini kenten publisi boni pibro kamet usuk kemen